Hallelujah. Hallelujah. Ni ai ngu yo try mo play udang ai ngi kalat sai sin pat ban yaro ban khai ka kadang ju ni mo ban ni te ba kan ka pot hai ka ba mata ni wala dang ni don ha kan ka situation ka ba ni kendu ka jing e ba ka jing ale ba jing jar mo ha ni wei pi wei wala kini ki klemat play klem i ngi udang ai don ban ni tenga sakawai pat mau ngah play som hai wei pi wei bapai ya kanika online service jungi makin yo ya ka jingle ku badang ai don ada benda kut kanika service yo ka jingle ku dengan sesimpat ngai ngu yo play mau play udang ai ngi ka sedap ka phanai dadu ba dang mi ka sini hadu benda sep no juga sini ai ngu yo try play ula sumarengi baru si tayo ma akan ni tayo ula ai ka met ku ka klai ngi na sesimpat ma kum ki samla ma ngong kentiu ki samla ha ka jing em samla ka jangi menta ki puat ma ai bangin long klan bangin lek kemen ha try nama ka tin ka jong blero bangin la ban siam saki ecclesiastes ka ba khatwei du khat ka ba khandai ki ka tin ka jong blek ong lek kemen ko samla ha ka jing long samla but to ai ba ka dono jame kan kemen nyame Henry ka tim ka jong play ni gi hane ba ka ong ba ka ai man si ma ki samla ma ki lek ka man bat sa ko ro hang ne ni gi ba ka tim ka jong play kadang ha ma ro ki samla Henry ka ong Henry kan mau ba play un bishar je me sa phang ki ni ki baro ni gi ba ha ka ne ka du khat ma ba play kun tiu ya ki samla wei pi wei ni de ben lek ka man Henry ha bangin lek ka man ro nile ka ba pendan buram me ka teng jong try amen hani ka po to nile pendam lang jing dwai sa bin bangan IT saki praise and worship atra be jisu ni ayu atra be Hallelujah. jisu Ku try Jesus abling yawan kemat jami ko pa. Ni IT abling ni ko po baru ki ki jami ko try Jesus. Yala mi ka jing dan jami ko pa. Ka presence ka jami dan ka ai sama ka jingo ko ka jingaro ka pa jisu Hallelujah. tang ma me ka pa jisu badai ha nyo ka buram ka pa jisu ngadua rut trable langba trable jisu sakwai pa jisu ngadua ka pa jisu wei pi wei ka pa jisu iba yu ka pa bat iba pek ka pa jisu ya kan online service jangan ka pa jisu ngadua ka pa jisu ba kinyo ka pa jisu ka jingkel ku kinyo ka pa jisu ka jingpelat ka pa kinyo ka pa jisu ya kata ka healing ka jong me ka pa jisu iba pek ya kan online service jangan ka pa ngadua ka pa jisu ke jingdo ka me simti me chable ni ka po cham ni IT ka pa jisu ha ka jingalam ju me sim ko ju me chable ni ai se me ka boram ka pa jisu oh hallelujah cha in me jisu amen yani ka po nga IT no ha ki praise and worship ban yalam ni ka jingro ajmane Go, make it shine. Good night, get down, give me.
อีกข้ามคราวเพลงจงอีกข้ามครันทรายไม่ลงข้ามฮาโลบันยาคีเวอูลงลงเป็นแค่กาบว่าเฟลลาเพลงจงอีเพลงจงอีกข้ามคราวเพลงจงอีกข้ามครันทรายไม่ลงข้ามฮาโลบันยาคีเวอูลงลงเป็นแค่กาบว่าเฟลลาเพลงJohnny, play Johnny, play Johnny, come proud, play Johnny, come fly. Try me long come, hello, bye, yeah, give away. Who long no back, come over, fell out, play Johnny, play Johnny, come proud, play Johnny, come fly. Try me long come, hello, bye, yeah, give away. Who long no back, come over, fell out, play. Uwe bên khang nhang lá đau lê long bát nhịp mano bên nhang pusha mano bên nhang pusha play trong nhịp khám crowd play trong nhịp khám clan try me long khám hollow ban ya kiwe u long long pen kya ka bor va fel lau play trong nhịp
stop working. You never stop, you never stop working. Even when I didn't see it, you working.
Even when I don't feel it, you working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't feel it, you working. Even when I don't feel it, you working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't feel it, you working. Even when I don't feel it, you working. You never stop working. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, oh that is who you are. Yes you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, oh that is who you are. Yes you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, oh that is who you are. Melong, lam lenti, meleki kampa, mebat kulau, meshah jindum, melong, kum ta play jong, yes, melong, lam lenti, meleki kampa, mebat kulau, meshah jindum, melong, kum ta play jong. That is who you are. Yeah, you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. You are. Yes, you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. But that is who you are. That is who you are. That is who you are. Meleki kampa, meleki kampa Jesus. Hai kublai ki music tema ba alam yangกับ praise and worship ini tu pakai jingdan ke jauh try ni aingu ma ngan no te hani ka po ngan klem buntin syu te IT no sai chakri jauh try i bi patau te hani ka po ka hali
Hallelujah. Nya yu ublay sai sin ni ga janmit. Kalong ka si ka itnat bat ka. Ka buram kalong shoblay. Bat ka bening kong ai kublay ye ki ye ba dikan je kong lam na pot nong po iba. Sya ingi bangin shimbenta ha ka online service jong ka youth film GCC Merdon. Mana kalian jong ki kon samlan na po Merdon ni ang kublay shibon bat ublay ye tipi. Hallelujah. Di kalong ka iki basno tenat wat hakum ka kajing janjar ka bangi kendu umdai tang mangi hang ni dari ka perthai bol kawi ka kendu andai ngirang yo ekalat ber shekri ublai unong pani am jangi unong si spa jangi Jesus Christ but tem na penslami ka por ka ya ini pendam ka jing duai ko pa ngi wan khamat jami ku tra sai sin ni ka jamil ablai jang ko pa yang kublai shibo ni ka jing bhab ka jing snai ka jami ka jim ka jangi ku try le shisha ngi laban I ka ti bodon bor ka jami ko pa Haga GM ke jangi ke beman ke singi ko try. Nadu ke bemi ke singi ke jing sep jangka ko try. Ngilaban I, bar ngilaban snow ablay ye ka kti ke jami ko try ka dan haga GM ke jangi ke idai ke sumarangi ko try cheese ablay. Hakum kini ke jing e, hakum kini ke jingele ko try cheese ablay. Ke kti ke jami ke jingdan ke jami ke covering ke jami ke lang haga GM ke jangi we pe ko try. Ngiang kublay shibun ko pa. Bar ablay men kran singi ni ke janmil ablay daga ktien ke jami ko try. Ngingai men kerkui ngi daga ktien ke jami ni ke janmil ko try cheese ablay. Bar ngak duai ko pa ya baro ke bapet ini ke program ni ka online service ko try cheese ablay. Try nga duai ko pa. Women siam ko jami ko try. Un late ablay un kta ik men siam jang ki ablay jang ko try. Un pen kendo iki bakin pai shame ko try. Lar ki la bakla de ke jide jang ki bat me. Lar ki pai dia na me ko try. Kta ik men siam ko jami ko try. Bakin pai shame ko pa. Ni kam kti de ke jinge ablay ke men siam ko ko bakin pai shame ko try cheese ablay. Kule shibon ko pa ka buram ni ashme kren jinsingi duai. Amen. Hallelujah. Kum ki kon ki jong blay. Nganget ke dan ke benta. Ka bangi kum ki kon ki jong blay ngi kendu. Haga jim ke jongi ke baman ke sngi. Shabangan kren ke tin ke jong blay. Ngako aban yethu kawi ke ji thu balang bakum ki brio. Ngi dan ke benta ke bangi yakut bat teng bat ki kimi ki pa. Teng bat ki parok jongi bat teng wat ikinang ilam jongi haga balang. Handai ke basusi kalong ke jing yakut jongi lani kata ka agreement jongi ke bangi te bat ki teng ni fail. Teng ni bakla. Teng ni kum kelat no ya kata ka agreement ke bangi la ya te bat kita ki bangi la ikut. Handai nga angu ublay jongi ni te agreement bat u. Wala dang bakla. Handai ukloi ban pai sengi. Ukloi ban jit biang yangi, ukloi ban khat yangi, ukloi ban map yangi. Ngako ban ni sam kniat ngak tiem ke jong blai. Bat ke long ke egi ke basot tenat ke bang ngi kum ki kon ki jong blai, ngi yo ke ni ngak tien ke ba im. Ke bang ngi yo snow ye ka man ka por. Hak ka por jong ke jing e, hak ka por jong ke jing ele, ke ni ngak tien ke jong blai ke ba ai men siam yangi, ke ba ai bor yangi, bat ke ba ai ye kata ke jing tingen hak ki por ke bang kendu jing e. Ni ko an pan ngak tien ke jong blai. Naka kitab nong bishar. In pai shi pang wei ukon samla. Uba blai khadi u banlong uta nong pelat ki kon Israel. Haka ba mening kong. U shep tieng ban kong mo ikata. U pen I ki daw jong u. Wang bangalong ubaduk. Ngalong uba tieng. Ngamlong slur. Handai ublay sngap ikata ka jing ong jong u. Ublay sngap ikata ka jing yathu jong u bangalong kumta. Handai ublay usyam e kawai ka kentien bawang langba jong me on pelat ki Israel. Kata ka dei ka jing tu khanas pang Gideon. Ngin phan ka kitab nong bishar nong bandrio. Ba ka dikhat ngin pulia bai na ka dikhat ka ba arpusan terter. Dengan syam syana ka dikhat ka ba arpuar. Ti haba Gideon ula sotu ba ulong angel utrai. Gideon ulang wa atrai ublay namar ngai I mar khamat yo angel utrai ti ulang habu tolong suk mami wat shep ting men omya anda kum ta Gideon ula tei keduan how try hang ta bat ula khat ke Jehovah Shalom hadu kani ke si kadang dan ha opera jong ka abishek
Gideon hadin ba ulai kendu berangel jong blai. Hadin bo angel jong blai ulai kren bat lapan ye kita kidak kishin ulai ye thu ye ke bo blai sale ke jim jong Gideon usyam uso thu ba udan angel jong blai. Ba hadin bo ulai kendu angel jong blai uang bangantai ke duan hangta. Baru angel jong blai uang men om wat nam shep ting men om ya. Namar ka kitien ke bo blai upha lengba yu angel shau Gideon kalong ba un pen im ya ke kun Israel. Handrai hakad khat kab arp san ter kalong ka igi bosno tanat hakad jim jong Gideon kalong ti hakata ka miet utrai lo ang hau to shimi umasidam ukpa jong me umasidap upa arken upa hendrius nem karta bat tepen kelan ikaduan jong ubal ka ba ukpa jong me udan to pendu ru ik asher ka ba haka bat ula tei keduan utrai upa blai jong me hak clear kani ka kut hakarukam ka babu bai bat to shim ya utama sidam ubaan bat to aingu jing aingu thang na kita ki ding jong utau as jong kata ka ashira ya kaban men sapendu ublai upha yu Gideon ban penkelan ya kata ka duan jong ubal Gideon klem dah menslam penkongu iladi bat ulayam kumba sipongut ki perok jong ban le ekene kekam ban penkelan ya kata keduan jong ubal handre umnut ban le mensi usyap ting ban le mensi ulet ban le ikaman miet ni kum ki kon ki jong blai kadang ka pore ngi ba ublai ukran shangi lamba jong no re jong handre teng kadang ka bentai ngi bangi suting ban le kata ka benta ka ublai la ukran shangi ka pelong yang ngi bang ngi haban perkhat asin teng haban le la alam kum basuli tu no handai ni pendapat ya ke ke boble la oh mentala do ble oh ya klip ban duai ke yen jang iwe ni para marjan bangan lek hang hak ni singa dan ke jus ngau handai ngam ban sing haban ni ri lek ke baburi eladi ban ni ban kren ban ya selok handai uble unum thawe kata uble si simbol ang kilek haban ni pen ko ngu uble pendak ke kam jang handai ke baslo tena kolang hak dekat ke balai pendrio ladingi puli ke dekat baat pupra ter kolang ke igi ke ba kini ki lendok jong ubal ki wat yu Gideon handai ukpa jong Gideon uyadai lau jong kun handai ke dekat baat lai pendrio ke jing em jong Gideon kolang ti Gideon ulang hau blai ladamen pen emi ki Israel dekat ti jonga kumba milakren hakmi ngan bu yo nyu lang brat hak kentem lada ka umjer ka don tang haus nyuhi barkan de kyang hak kendo baro tingan tip ba men pen emi ki Israel de ki ti jonga kumba melakren Gideon utunju yo blai Gideon usdang ban yak tunju bor bat blai mde bo tunju ban ong ba ngakwa ban job yo blai hande utunju ban scam kata ka jingkhat ban unslo scam ya kata ka jong jong blai ba lengba jong me an pen emi ki Israel we could but play on ladang albu is new lang brat ai ba ko umjer kan ji tang haus new lang brat handai ka madan berkat kan dekiang lada mele kum ta ngan ngai ba me ong ba on pen emi ki Israel na ka ti jo hakun kha balai pupra ko ti kala long kum ta na ba ula khidang step hak bala shai ba ula lumis new ba ula khruat ko umjer na utau new sikuri dap ko Tiu Gideon lo ang blay. Wan ay baga jing pitar jome kan me yang ha. Bak ngan kran sak kani sisien ngakerpar yeme. Ay ngan tenju da uni usnyu sakani sisien. Ay baga ngerkiang tangau ni usnyu bat ka kendo baro kan long umje. Handai Gideon hadi bo beli la depan ni kata benta. Urang ong try nam pitar yang. Ngan ay baga tenju me sakani ko we. Sisien sakani ko kau yang tunjuk eme tu syak bau ni usnyu lang berat unrekiang hendai kemadan kan je hak dekat ke bas sapo gong bat ublai la lekum ta hakata ke mit naba kalar kiang tang usnyu hi hendai ka kendo baro kaladan umje ngaku ban ong kuon samla ke pang pedeng jong kani ke ji tu kana ke tin jong dai kalong ngaku ban ong ba kadai kawat ke jong blai kadai kawat ke jong blai ni kum ki kon ki jong blai
samla kilong kemilong pa ngikut yu blay ngi ang try la de mele yang kumta try la de me ai mobile yang try la de me penpas yang try la de me kerku yang men ai pisai yang men ai kam yang ngan syakri bhai me hadin mo blay la de men le kata hatu ke jingem jongi ngide nem ya kata ke bangila kular ha ke jing jong hatu ngila pendep nem ya kata ke benta ke bangi ngi ang try la de me ai mobile yang ngan jero me na du ka dono jang try la de me penpas yang ngan jero me na du ka dono jang try la de me ai kam yang ngan syakri me na du ka dono jang hari la da blay ai kam yang ngi hari la da blay ai ke mobile yang ngi hari la da blay ai ke spa yang ngi hatu ngile em yang kata ke benta ke blay ni kular yo blay nang ni ke story jong Gideon kekela hadin bu Gideon la da ban tunjuk yo blay blay ong yo Gideon atrai unum ong mar khmat ndai ong blay ong yo Gideon it's my turn ka ade ka wat jong mila ada ban tunjuk nga Gideon mentangan tunjuk ini hakir kalna menyau syakmat kong anda kumta ujir babel Gideon ken bat kipat ba kibalam bat u kila kidang step bat kila si ke darah harut ke pukri harat ti upai ba ki Gideon ki Midian uladan syapang syatai naki hajan ulum more hakatem utrai lang ha Gideon kini kibri kiba bat mi kila bon yang bangan ai no ki Midian hakakti jongki bayu ki Israel ki sino sarong yale yanga dak baong kakti jongahi kala pen emnya hani blay utunju Gideon ningkong syabun pelat ki kun Israel lemba kakti jong Gideon ulai alam bun ki kun kirang ba ki kun samla banlek banilek tmai kita kinong Midian hendrai blay ong kini ki pat ba kila bun Gideon kini kipat ba kila bone namar balai ngating yo ki kam ya ke jing sarong sala de yo ki ang bakakti jonga kapun em ya Gideon umdan kata ka jingmot ban perkat kum kata udang yalam bun ki brio ban ong namar ki Midian Gideon de ki pau hajar mot Gideon ro ong ngat ru ngan yalam bun mot handai tip bakaplan ke jong blai kalong kongpong ya ke ke ba Gideon ukwa benne hadin ta blai ong namar kata tu ki pernah hak skor pai ba daong unu ba setting ba do kawe tun pai ba let no shalom gilet kumta la pai no na u pai ba arpu ar hajar ba shipo hajar kila sa na kilai pu anut ki pai ba ki ba u Gideon ulayalam ba u blay pasya Gideon wang kiliang ye ki pai ba jomi unu ba setting ba kawe toli pai na sila ka jong ka ying hadin ba Gideon la asang mali pasiaw hakishko jo kipat ba kumba arpu hajar mut kita kipat ba ki ba Gideon la yalam kilale pai bat ka basa ba Gideon kilang tang shipo aja hangni Gideon la asang man perkat ngafrai la asang man perkat ani mentang dan sang shipo aja toh namar ba ubli la ang yang ngan yai ble kili shipo aja handai utrai lah dekat pasal dia utrai lah Gideon upai ba sudang buon penban toi lam arsut iki syak tengan tunjuk iki hangta naga benta jongmi bat kan long ru ya ubangan ong hami uni unlet bat mi utaken unlet bat mi bat ya ubangan ong hami amlet bat mi uta yo le wat kata ke 10,000 mut ke ba briu uta pai ba Gideon ulam ublei ong Gideon kini ki 10,000 kidang bun palat Gideon ngan tunjuk iki yalam iki syarut jangkawa bat hang te ngan tunjuk iki ya unu bangan ong ye ban let bat mi ya uta men yalam ban let bat unu bangan ong ngan nam sya wat nam let ya uta men hak ban sange no Gideon pen ko mu kata bal yalam arsud iki sya kerut wa hak dekat pesan ko ong kum ta yalam arsud iki pat ba sya ko utrai tu ong ye Gideon unu bajia dalau tli kumba ukso jelia ya utamen bu kerpang kumjuru unu ubadam lagi khosi bandi tega jingkan jong kita ke bajilia dak
dah ke baklup dah kikti hala ke syentur kalong lais pa kirang ba handai ke basa na upat ba baro kila dam dalam ki kho siu bandi hakum ke ke jing tunjuk jong blai ublai la da ban tunjuk Gideon naka lai pu ar hajar wong bau la abun prat la pa pasiau la de pasiau ar pu ar hajar ngut kibri kila lek naki ar pu ar hajar ngut sa sang 10,000 naka 10,000 ublai ong ngan tunjuk biaya ki hadir bertunjuk kini kini jing tunjuk ke bekadu beroblai wang kini ki lais pa ngut kenlek ban mi Gideon kum ubri ang atrai undan ke jing perkat benong balai kat tu ke jing bon ki pa ki nangile thma ki nang Midian ki sipai Midian mentang hapani lek tang lais pa kum no kini kala benlong nis kan kala benwan ke jing perkat ka denem di ke jing khat ke jong blai handai Gideon wat hadu kata ke putru umpat pai no blai udang pendam yel di hakamat jong blai handai hak dekat banyo bet kong bat utrai la ong Gideon dan kita ki lais pa kirang ba ki bejlia nak ngan penim ya pi bak ngan ai no ikimidian hakikti jong me bat to ai ba upat ba baro we pa we un lech shaka chala ka jaka kum ta kibri ki la lech bra jing bam hakikti bak ka turai jongki bat ulapa ya upat ba Israel baro we pa we chala ki ying jan handai ulapat kita ki lais pa kirang ba bat ki pat ba kimidian kidan harum jong katem hadian ba ublai la da ban tunju eki ban da ka jing ju ublai la ban la pha no kita ki wei bat ka tin jo le ka ong da kini ki lais pa ngan pen im ya ki kun Israel hadian ka ek ba jah ka jing im ju Gideon ngangai ba Gideon udan kata ka jing sus kem bakata ka lais pa ka ba bleu ayu kabau ang ban dakini ki lais pa an pen im yaki kon Israel uyang skam kata nong rem handai ngangai hapor bo shong marway kandan ka jing perkat kum Gideon kum ubrion on ni tip lais pa kum no ni lais pa kum no handai ublai uang hagad khat ka bakat way agad khat bispo ba handai la da me shep ting ban le hian tu le hiar na mamilam berpura syakri jami sya utau pai ba bat men yo sngai ke ai ke ba baki ong bat hadin kata an pun klan yang kikti jami ya ke ban le hiar sya utau pai ba anda kum taw la le hiar bat pura syakri jam hadu ka kap jam kinang apira utau pai ba Gideon kum ong ka dan ka benta ka Gideon usngus udan ka jiso syakti de kini kilai spa kum no an pun yakim yakikun Israel handai ublai Ukraine ke ai ke badan ka dono jong Gideon bau ang Mesyak ting Gideon medan kajing syap ting kilai lelang baru syakri jome upura lej stay satem bat lej ban snap ke ai ke bakidan ban ang bat haba mini asngai ta kaktin kan penklannya me hadim bau Gideon lahir syakata katem kemudian ti baki Amalek baki kun mi bat ki kun mi kelaya tia ter hakata katem hakajing kan kum ki put bat ki ot jong ki amla nyu shu blin kum ki siap haduria hadin bau Gideon bat pura kila her statem hadin baki apa ya tem ke ke baca Gideon ui bakita ki nang Midian bakita ki nang Amalek kila long kila tiater later hakamadan kila tiater later hamadan malah baki pet ki ot la long kum ki put berkum ki siap haduria kala long sama para ke jingbon jong kita ki brio handai kakti ni belakang dia anda Gideon ulawan hakmi ladan ubri ubayatu yang kecing pos niu hala ula bat ulaang hakmi ngala pos niu yang kecing pos niu kumni uwei ubarli ulah telun sya upat ya pom Midian bat ulah poi hakawei ke ying jan bat ulah paku ya ka hadu pekalangat bat la penkelan kong pong ya kata bat kata ke ying jan kalau jano tiao uwe na pring jong tau perlok ya thu e ka jing pos niu jogu ha utau para marjan jogu mitu nga pos niu ko ke jing pos niu ke jong akalong ba uwe uberli utelan na jang bar upoi ha ke ying jan ba ka tap kong pong ba ke ying jan kala jano tiao
Handai kan khat sa gong. Ulak jong ti ulai thu balong. Kani kamlong ye handai tang kawalam Gideon ukun Joash. Urang bak na Israel. Hakakti jong ublay la aino ikimidian bat ikipat ipam baro. Habau Gideon udan Harut jong kata ke ying jan. Kabau wan ban sengap. Ya kita ki nang kipat ipam jong ki nang Midian bat. Habau ki dan hajan jong kilas. Yo sengai kata ke jing ekren. Yo sengai kata ke jing tu kana. Ningkong uya tu ke jing pos ni ba utulan berli. Handai utau we perlo jong uya tu kawe ke jing tu bang. Kata kamlang ye perlo. Kata kamlang ye handai ka ba kamma kalong Gideon. Kawalam jo Gideon ukunu Josh. Ba ublay la ai. Ya Midian hakakti jong Gideon. Te kalalong hakaba Gideon la yo snow ba ka jing tu ya kata ka jing pos ni ba ka jing batai jong ka la mani dem ba la lek pai pat shakai dara jong ki Israel ba la ong yang na ba utrai ula aino hakikti jong pi ya upai ya pom Midian. Hang ni hadim ba Gideon upai hakai ying jan yo kinang Midian. Hadim yo snow kata ka jing tu jong ka jing pos ni yo. Hadim ba yo snow kata ka jing tu ka dolut jong Gideon ka kemen sikat day. Ningkong usyap tiang na martang lai sepangut hak bani turtma ya ki bebut. Hadim ba ba kita kipat ya pom jo kinang Midian kila teater hamadan. Hadim ba ba kita kiut kidan de kikum kiput berkum ki siap duriau kamen sim jo ka syap tiang sikat day. Handai hadim ba yo sengai kata ka jing tu jang ka jing pos niu. Ka aimen sim yo Gideon. Kapan klanyo Gideon, but Gideon uyang jan nang ta but mane dem you try, but ulet ka ying jan jong, but hadim ba apa ying jan yuang, na ba utry, ula ano ikikti jong pi, yakipa ipam jong ki Midian. Hang ni ublay upendap ya kata ka kula. Hang ni ublay upen scam ya kata ka jing artatin jong Gideon, dah ka ba upen yu snow, ya ka jing pos new, but jong kita kinong Midian. Haka jing jong ikum kikun ki jong blay. Kadan kapor kabangi sobrang tip kalong ni em kum ta. Tip kalong ni em kum ba blay kren yangi. Kibri ki jong blay ki ang blay penang kami pi. Tip kalong ni em. Handai ka ikabat suot na kalong. Teng teng. Mga mangikum kikun ki jong blay. Umday iparabanget jongi lani umday inong yalam jongi Iban niyo mensim. Kabang gumta kamut bakino yalam jongi kim ay mensim ngi. Handai kadan ka por ka bangi sangkai hayin jong parlong jongi. Kadan ka por ka bangi sangkai hayin jong bahayin hasam jongi. Kan mi ka kentin ka bahayin hasam jongi kan ong. Ni ka jing am jong pi. Ka dei sisa ka jing am ka bariu blai. Kan ai pi kata ka kentin kan ketik ka don jongi ka ban pelangi ngi ban ong da sisa ngakot ban long ka kun na nu kun jong blai. Da sisa kani ka jing ka bangangi im kani ka jing ka bau bleu ai nga nganget ba ngin yang na kata ka jaka ba ngin pa saying ngin dem haki ko si ba ngin mani u blai ba ngin ong da sisa try mila khat nga bangan long kun jang me mila khat nga bangan long ka kun jang me da kita ki lais pangut u blai u ai jing jap yakinang media nga ko ban ong ya pergi kon samla kiba pet ke program ke jutang ka pilai tie ber blai na du ka singi ka sedang ka piang utra jisu ke jutang ka pilai tie ber blai na du ka singi ka pi la pendak ya ke jingpun baptis ke jutang ka pilat tie yu blai hadin ba pila paidin no blai blai la kata epi ka wan pai so blai ka try ngako ban kala ko mot ma bi ki pop janga try ngako ban shakli hang imi hatu kata jutang go pi tiap ber blai hatu pi pendek ni maka jing jong pi lani pila pani inu blai lani pila ang nu blai try ai kam yang lani mi ai kam yang lani ngayo ka kam ngan shakri si sai mi lani blai la ai kam pi ta shakri shane mi blai lani pi ang try nga duna ga jing puli puthi janga try nga dan ka ga jing stan ai nga ga jing stan lalu beli ai pi ke start pi pas hai ke exam jo pi hatu pi pendam ni mi kata kular ka pi tiap berblai
hatu pia shisha nem haka jing shisha ka tin ke jong blai nga ko ban ai man simi pi u gideon utun ju yo blai u gideon utun ju yo blai wang la dami penci yo sinu lang brat ai ba kendo ber khat kan dekiang ngan tip men pelat emi ki kun Israel ka pi jong u blai u de e kata handai udah tunjuk saya sisian tong ke wakam bitari yang abai ai sisian ai bau sinu untuk yang kemadan kan ji u blai le kum ta hadir bala de le kum ta u blai ong gideon melabian sakapali jong mata u gideon utunjuk yo blai u blai pun pai kala so gideon bat ong gideon mela elam kat dingut kibrio ban le yani le thamai kinong midian kila bon palat yo kikam ke jing sarang syadi yo kilang banga le le thma de gakti janga ko pen em yang de gakti janga ko plat em ki kun Israel janga kila bon palat gideon kili men pasiau ki skor jangki apa pasiau aku arah jangut kibrio kili pai sela ki jangki sa 10,000 nak 10,000 ublei utunjuk yang gideon kini kibrio kidang bon palat pa iki serut jangkawa ngan angi mi yang unu beliau bandai bat mi ya utamen yalam ba hadir beliau ada petunjuk gideon harus jangkawa setang lai spangot kibrio ublei wang dakini on pen em yakinang yakikon Israel nakakti jo kimedia lada ngapat mapi kum kikon ki jomblei nila ang yo blei try kurkuingi try ai ngakakam try kurkui mei pa bangan yo ban thit mobile hadir bangila yo ublei ang ai ka donut jo ki sanga munda ublei ang ai ka jim jo ki sanga munda ublei ang ai pai ka lenti jo ki sanga ba phin ma ka jing ka ku ngang ai mun sim pi ki kon sam pai so blei dari piso tu ba kata ka jide jang pi ba blei ka ba pila ete kular ka jutang ba blei pila feel kata ka benta kadang dan ke second chance ke pipai so blai banong try map jutang ki bangala bakla bangala ite bat me map ngalakum klet bat ngalakum pai dia nak kata ke jutang ke bangala ite bat me pan map no blai bat pai so blai bat u blai unle ya ka badan kam ha jim jopi na ai ngu u blai bat de ke jinga e jom blai ke ba pla yangi ke ba pla yanga bangan don bat pi lembaga ni ko online service hakum kani ka por hakum kani ka jinge ka bangi kendu dei ka jinga e dei ka jinge da ka jong blai ka ba pelang yangi bangin la ban yeng hadu kani ka khlemat ka bamunta bangin dan ha ka jing dan ka jong blai bangin dan ha ka ta ka jinge lam ka jong blai ngangai piyo ka jing ka ku bang ko ban duai ha ni ko ko pa ble jang ko try ni wana kmat jami ko pa da ka donut ka sngoret ablay bar ka donut ba sngomu ko pa ya ka ek melale ablay ka jem ka jangi ko tra chisa mela kar khushi sha sangi ko try mela ai shishangi ki ek ka ba kodor ka jem ka jangi ko try bar ablay nga duai ablay ek men sem ke ba pe ka program ko tra chisa ablay balada ablay la dan kimen sim ke bakor ke bla phaide na me ablai ke la lendat na ta ka jutang ke kila ite ban me ko try revive ki ablai jang ko try pan thamai ke jutang ke jang ki ban me ko try chi ablai ta ki ablai jang ko pa bakin phai thamai shame ko try bakin ai ke jutang ke thamai shame ba men yo ban pandan ka me ki ko try ka kum ka plan ka purpose ka jim jang ki ko try la de me khat ki ban lang ki no yalam ye ke jiro ke jimani ko try akin ai ke jutang ke thamai shame ko try la de me khat ki bakin lang ki no yalap ka tin ka jame ko try ai bikin pai shame ko pa bikin pendak ka jungkhat ka jame ko try la me khat ki bikin lang tina ya sa ablai jame ko pa try ai ta ki ablai bikin pai thma shame bikin ai ti ka jam shame ko try jisu ablai try nga dwai ko pa ikimen sim ke bakor ke bla pai din ko try ta ki sa chi sien ko try pen pai ki shaka hima ka jame ko try jisu ablai kidan kam ablai ye ka jing pen thmai ka jame ko try kidan kami ke jingalam ke jame ko pa kublai shibon ko try nganget kamera ker kuingi ko try lembaga ni ko online service ko try chi sabe nganget kam ablai baka jingdan ke jame ablai kala ya kuloi ablai hak man ki kamera baki para bangai ki kon samla
ki rang ba ab ki pet kini program mela ya lalu ya ble ki kamera jong ki able jong ko trai but me kta iki ko trai dem sim ko jam ko pa nyang ku ble shibun ko trai ka buram bara ble nya ashime ko trai hakading jising trai amen di shabing song nyangu ble akum ki kon samna hakum kani kapor jong ka lockdown ngidon ika special number ka bangi naka balang GCC merdon youth aflame ngila snai ke jingrwai ngila tho ke jingrwai bar ngin ai shpi menta ya ka jingrwai ka bangila thang ti akhat ki nang ye shimta ka ni jingrwai bikin wan shakmat bangin staman ai ka ni jingrwai
ublay shubon ni pigi kun samna ke balai ai ka special number kalau ke jingkat khu sha habang yo sengai ka tien ke jangka jingroi ka pi ya thau pat ka buram kalau shoblay ti ngangis camp pi lai yo ke jingkat khu ni ke jan miet ab pi ya sengai ka tien ke jomblay number ka jingro ke jingmani but ka special number pangi duai ko ublay nang kerkhui pi ublay nang penan kami pi ki kun samna jangka balang GCC merdon but amde tang ma pi baru kaki kun samna jangka balang hakiwe pat ki branches but ublay unang penan kami pi penan kam borba nta ka himachal thing yo ke chikkur khu ngai kupa hak ba wai no to ai ka jingba jong play pa ka jinga e jong Jesus Christ lem ke jing slok mesim ko kini bro like no lem pat ni ba ki kun samna ba shakri me hak klen structure ko thai na do ta chpa pam